Na kabinta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye pi baro kini kilong ki khubor bam da kasngi. Klat kat saungut bat mynsaw san phongut ha ka jingiatyngkhuh ki artali ki rel ha Andra Pradesh ha ka arp khandai trek urisaw. Layathu ba ka jingiatyngkhuh jengite ki rel ka long hapdeng ka rel ka bakit iki passenger ki bawana visa ka Patnam palasa bat ka rel ka bakit iki visa ka Patnam Ragada. Shushulo ong baga jingiatyngkhuh jengate ka rel ka long namar ka jingya lat jeng ka rel hala ka jong ka surok rel. U Prime Minister Modi upin melaban on ai arlang na ka Prime Minister National Relief Fund na ka benta ki bahaying jong ki tu ki briu ki belayam ha ka tei ka accident. Bat sanpo ha jarngut ya ki tu ki briu ki bela mynsaw na ka tei ka jing accident jong ka rel. Menteri Barim ubakmi ya ka linti rel u Rajan Chowdhury u ong baga sorkar ka le penbun kam hagaban penna khubor ya ka Vande Bharat Henry klaklet no ban pet ya ka jingsngan bad ya ka jinglong sngan na ka jingmensaw jong ki linti rel. Shushu u Rajan u ong ba syai kata ka tiar anti collidian kabala ban khang ya ka jingiatyngkhuh jong ki rel Henry menta ka sorkar kan shu ai de kilak ya ki tu ki briu ki ba mensaw bad ya ki bahaying jong ki briu ki balayam na ka jing accident.